Kublai api baro kapang kapangan keren api menta kalong ka Eucharist bakun ka kenten Eucharist kawan naga kenten kri Eucharistia kamon ka jing aingu nenggong ka kenten Eucharist kadai ka jing duai bayadai bar ka jing duai kenya Eucharist hadin ya kane lakan thum ya baro ka jingle nem ha kamas bakhu ka Eucharist kadai ka wei na ki nyau tli ki sacrament ka sacrament kadai ka pansnga jingen jong ka balang Catholic bar ka Eucharist kadai ka pansngan jong ki sacrament balai ka sacrament kadai ka pansngan jong ka jingen namar ublai uba ngingen bar kongu ngiya kendu bat pediang ya u ha ki sacrament balai pan ka Eucharist kadai ka ba crown up deng ki sacrament baro namar ha ka Eucharist bakun kalakan thum baro ki jinglong men si babha jong ka balang ka badai u Jesus Christ CCC kan nambar ka ba syajar laispa arpusau Dailang ba jongka ujisu ula ai yala kamet barkas nam knang ban pen yangi para banget tu pediang ya ko Eucharist bakun da ka jingru blai nama lang ba jongka ngin la balong ka wei kamet ha ukris CCC kan nambar ka ba syajar laispa arpuar syajar laispa arpusau syajar sauspa khandai bat syajar sauspa khatlai kabalang ka kentu yangi ban syembenta bat pediang ya ka Eucharist man kapor namar ka long ka telong bat kabor jong ga jing im Kristan lumen jenchum ka nambar ka bakhat wei habang yo sngo ya kani hatu ngidang keli ni em halade ngan yo jing bentoy ayu lada nga pediang ya ka Eucharist u Jesu jubam uong shisha nga ong api lada phimbam ya ka do jong khunu breu bat phimdi ya ka snam jong u phin om yo jing im halade jaru babam ya ka do jonga badi ya ka snam jonga udon ga jing im bom jukon bat ngan sa penmi pa dia u ha ka sngi khaddu na ba ka do jonga kalong shisha ka jenbam bat ka snam jonga kalong shisha ka jendi jaru baba me ka do jonga badi ya ka snam jonga u im hanga bat ngapat ha u Yohanes lenang ban riu per khor ka ba san phulai hadu san pan riu Kisinran jong u haba kelayos ngau ya kade kilaya ong kade ka jing hikai kalong ka ba manu bala ban nget shisha ya ka u Jesu latep ba kia khnyum shaphang gane kumta ulapan phai haki u ong dei u men sem u ba ajing im kado kamlar kam ai kikten ki ba ngala keren hapi kilong umen sim ban ka jing im Yohanes lanong ban riu kat khor ka ban riu phau hadu du pulai ya kane u Yohanes uladap kren lepa ba u Jesu udai ka kten ba im bala wanlang do bat u basyong sa bat ngi Yohanes lanong banangkong dukhon bakat sa hakal lanong ban riu kat khot ka ba sa huai u Yohanes ulap pen itu yalade bau Jesu udai ukpu balawan hiana beneng ha kamet jing khawai khadu u Jesu la shem ya ukpu bat kakuri bala pendap dagawan bat uong tu shem
batu bam nak kani kalong kamet jonga tudi nakani mapi baro namar kani kalong kasnam jong kajutang na kaba enpen play na kabenta jong kibabun ban map yakipom Matthews lenong apun riu dekod apun riu adu arpondai man kapor ubishop ne ulungdo uong yaki kentin jing penkentang hakapor mas hakaba kadur jong ukpu barkawan ki kelalong syakamet bagasnam jong Jesus Christ dakabor jong mensim bakun CCC kanambar kaba siajar laispa ripusan siajar laispa nyopusau bat siajar laispa nyopunriu para bangen namar git khot jong kabalang kilong Kiwei kamet ha ukris ngishim bentalang na uni ukpu kabadai kamet ukris ha ka Eucharist kabalong katulong bar kabor jong gijing imkristan lumen jenshum kanambar kabakharwei kajing pedang ya ka communion bakhuin kadai gadak kashen jong kajing ya tali jongi ha ukris bat kadang jong kajing don ujisu ha kadonu jongi Catechism of the Catholic Church kanambar kaba praspasan khalaispa prapusau bat arhajar sispa arpho menta ngin pek Kiwei kajing kali hadu kadnu sin ngila ban pedang ya ka Eucharist bakhoy ki Catholic ki dai ban let sha kamas bakhoy man ka sngi utrai bar ki sngi kraw jong kabalang ban pedang ya ka Eucharist bakhoy Henry lada pikwa balong ki paralok ba jantam jong Jesu pila ban pedang ya Jesu mannaga sngi Catechism of the Catholic Church kanambar kaba khalaispa prabkhandai bat siajar sospa khatsam na kabenta ki Kristan ki bam yo lat man ka sngi ne man ka tayo ne man ubnai kane kalong ka jingkan tu lada phiyo kalat lej ban pediang ya ka Eucharist barlada omdon chisha galan pide ban pediang la kumno chisin chisnam CCC kanambar kaba siajar laispa prapupra hadu siajar laispa prapukandai bat siajar sauspa khanyo kibakwa ban pediang ya ka Eucharist bakhun kidai ban long ki Catholic bat kidai kibala pediang kibala dat pediang ya ka baptisma bat ya ka communion banengkong lada pidon ki pop kiba penwit ya ka jingya tip lem jong phi lechwa ban pla ya ki pop bat ya mam bat ki para briu ba phi penmong CCC kanambar ka ba khatlai spa prapondai bat khat sau spa khat nyo nangta phidei ban pediang kibreu kiba pediang da ka jingro blai ya ka Eucharist ba khoi kinyo sibun ki jingkar khu bat jingai ai na ublai namar ka Eucharist nongkong ka penlong bangin yai ne ban ka penjan yangi banlong Kiwei bat ukris Catechism of the Catholic Church kanambar kaba khatlai spa arbusan khalai spa anai puwei bar ka penlong ya ka balang bania teli lang Kiwei ha kamet bamayan jong ukris CCC khalai spa kanai penriu bat khalai spa kanai popra kabalai Kiwei ya ki pop barit bat ka ai men se ban trei ya ki kam ublei bat ban le ki kam is nei ya ki baduk
basitom CCC ka number ka ba shajar lai spark nei pusau ka ba sao ka ai jing klein yangi ban rat deng khong ya ki nyotli ki pop bakra motorsin CCC ka number ka ba khalai spark nei pusan ka ba san kayarap yangi ban kyar na ke jing pensoy basniu ban le gi kam ban pensobha yau blai CCC ka number ka ba khalai spa khalai fulai shua ban penkon ukalo akotis ukwa ban kren hangi sikantin akantin chapang ka Eucharist uang na ka banta jonga ka Eucharist kadai kalenti ba ban poi shabneng uong shushu baladangi pedyang ya ka Eucharist bakhoi bonsen nyen ya pensriem nyen saya seriem dur bat ujisu ban pedyang ya ka Eucharist bakhoi kalong ban mat ya ka beneng hangni ha perthai haba akalo akotis updyang ya ka Eucharist barabor uju ong kumni hau Jisu du penlong ku Jisu ya ka donu jonga kumba kaying ke jongme kublai shibon badu blai un kurhu kudo ya pi baro